Kador jong ka gas shed LPG ha Meghalaya kalikiu dah riu pau tengka nadu kasni sajan ka bala penlong ya kador jong ka silinder baju pendon gam hakiying hasilong ban kiu na ka khandai spa 100% tengka sya ka hichi hajar san tengka na benta ban refill hakaju ka por kador jong ki silinder LPG na benta ki kam khai pateng ru kalakiu dah shispa khatsan tengka habakren shakilat pathai khubor Food and Civil Supplies Commissioner and Secretary Praveen Bhakshi ulaong ba kador bathamai kantri kam tang na benta ke cylinder refill nrei kamdon kanu ka jingkala hakikindon jong ka pradhan mantri ujwala yojana ulaong ru ba ki jingerap na benta ki nongyo jingmentoi hapo kani ka scheme kindang pateng kumju na kaliang utrai jong ka khasi penar khas gas agency URL bla ulapentip ba kini kidor balapu kidai na benta ka than shillong batkim kinthop ya kador home delivery ka balong arpusan tengka Katkum ka jingatu jong ka agency kador jong cylinder LPG ha kathan shillong kalong khatsau point r kg kalong khandai spa prapo tengka ka basan kg kalong lai spa hanriu pusau point san tengka ka bashpau kg ka composite cylinder kalong nyau spa prat tengka bat ka 5 kg composite cylinder kalong lai spa hanriu pusau point san tengka na benta ki cylinder ki pendon kam hakikam khai pateng kador kalong ar hajar shispa khat ar point san tengka na ka benta ka cylinder ka bakhat khandai kilo kat ba ke wei pat kidor ke lakban ya per kat kum garukom penon kam bat ka jingyo connection ORL bla ulong ru ba ha ki penta ki pasabar jong ka Shillong bat ki district headquarters kador jong ki silinar ke lakban ya per kat kum ka jingai bat ki jingkin kani ka jingya ki udor ka deiru ka sin ka bar hapo shisnem ki riu shimpang ki ong ba kani ka lajia hadin ba ka dor umpheng ha ka prathai ka lakiu hadin ka jingya kanat ha ka than West Asia hadin ba ka United States bat ka Israel ke la her ya ka Iran ka balawan ra ya ka jingya kanat ha ka than ka prius pa ha ka umpheng bat ka gas ki he sarkar preng ki ong pat ba pat don jingtmu ban pen kiu ya ka dor petrol bat diesel namar ki company oil jong ka sarkal ki dang don ka bor pisa ban kit ya kini ka jing kiu dor ki officer ki ong ba ka jingya kanat ha ka tai ka than ka lapen sange khindiat ya ka jingyat ki tanker ling ba ka Strait of Hormuz ka balapin saktok ya ka jingyat ki shipment umpheng ha ka prathai ban penlong ya ka dor umpheng bat gas pakan kiu ha ka yo global